Ban kam pensuk ya kalet kawan jong di ba ka any right kawan ra shapi ya ka app pathamai ka ba phila ban download na Play Store ka ba kerteng ka any right rider ha kani ka app hidon bon chat ki kali ba phila ban jet kat kum ka jingkwa jong phi kum ka bike ne scooty ka auto rickshaw taksi kamai bat ka tourist taxi ka ba phila ban le chadu Guwahati airport phila ban book ning ba kani ka app om tang haslong hanrei ha baro ki district na benda ke jing te company phone haune number 8416069241 namar ninyo kor ya kapor jongpi Surok National Highway 6 kepada ya ke Elaka Narpuh West Central Hill lalong 11 new tasam hadu kata-kata nomor kecing sekap penti jong ke sarkar kepada pej ke tanah Surok kapo jong ke celah ibro kawe bat ki bro kepada ya bat ki basa kita ke caka kila ya kendu jing shikat dei nomor kecing new jong ke Surok wat hadu ki kali retro kila ban Sahkut wat hapdeng jong ke Surok bat hangning ila ban yoi ya kecing kala jong kawe ke Trok kit Marbam kumupan upian bat kiwi kalau penlong ya kecing Sahkut ki kali ha kate ke caka nomor don caka shu wat tang ban ya dru bat kala penlong kecing kamtam ki papang ki besitom nomor ki lahap ban Sahkut lang ha kate ke caka